U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la buh mawnongrim na ka bynta ki kam pynroi ha kiba bun ki liang kaba la kot palat 1150 klur tyngka ha ka dewlynnong Kavaratti kaba don ha Lakshadweep mynta ka sngi. Ki nongñiah trok ki la weng noh ïa ka jingïakhih ha kylleng ka ri hadien ba ka sorkar ka la kular ban ïasyllok bad ki nongdon bynta shuwa ban pyntreikam ïa ka aiñ ba thymmai kaba ïadei bad ka jingphet hadien ba la tynrah. U nongïalam ka Hamas u Saleh al-Arouri u la khlad noh hadien ka jingshah thiar bom ha ki drone ka Israel ha Beirut. Haduh 602 ngut ki briew ki la ïoh kem ïa ka jingpang Covid ha kine ki 24 kynta ba la dep ha ka ri. Ka jingïakylla met lang hapdeng ki shipai ka India bad ka UAE kaba la ai kyrteng ka Desert Cyclone ka la sdang ha Mahajan, Rajasthan hynnin ka sngi. Kane ka jingïakylla met kan kut noh hadien ka 15 tarik u Kyllalyngkot.